dia ngisngo mangilong ibadon bok hadu kata-kata bahadin kecing angnut kepada kipau snem baya keren cipang kata ke medical college kepada ibadon hakajela kejungi mentaka sngi ngi yo ya ka official notification na ka NMC na Government of India bakala itu ya ka Shillong Medical College kum kawai na ki Medical College ka list jongka ha barok kawai kari ka jongi ngin sedang ya ka ni ka college mentau snem ha ka ni ka session but ngin shim sanpo ngot ki kena prapo 100% na ka ni ka sanpo seat kanya directly sya kinong shong jong gejala jongi ban khatsan persen ka jude ke rukom bakan let sya kata ka all India pool ngilalong ki balapan kre ngila thum ye Dr. Nicola kom I director lemba kalenti ka ba bit ka babyang kada don da ka interview ka batikna but ila job I Dr. Nicola I bajutrei kum I surgeon jong ka ENT hapo ka rims infal ngi kemen bamenta ngi don ru I doktor na kajelala jong I balawan pai sya ka state la jong ban serve ye ki pat ba la jong ngi labyang kijing pen kre na kabenta ki classrooms na kabenta ka library nam ta ki labs ki prepare nila pen kre ya ka jakasa ya ki professors ki wei pada ki nong hikai ki associate professors ki ter kumta nang ta ki kendon jong ka NMC ru ngila pendep dak ka pen I ya ka NMC bakum bakalong ki nong hikai ki la don kat ni number but ngi don kam menta kat mangyad ka ni ka medical college bangin nang pen klan ya kita ki departments ki prepare ki badai ki bakong san ha ka jing ai jing puli ban long doktor brio ti ngi sngo ba ka dei ka sngi ka bakamen namar ba hadin ka jing persyang ka shitong ba ngila yo ya ka ni ka medical college hoon habas dang ya kanu ka batmai kindon ki challenges I director ru itip ha pa kindon kita ki challenges Ndre banga ikanak kalong ba ki doktor jongi ki badon ha ka state jongi ki ba serve kum ki doktor ha ka DHS kilawan syakmat banong ngiru ginwan hikai ngiru gin yarap lang tikani kali kata ka jing itanak ka banga yo I ha ka ne ka jing ya ganti jongi nam ta ka Shillong Medical College but ngada sungu shisha ki officers ya ki doktor ki boper ki balak ploy ban one syakmat ban hikai ha ka medical college kani gade aka ka ba ngiklem la man le kini ki snem ki bala dep kata ka career progression ka bamut ba ki doktor sisin bakilawan hapo ka state jungi ban serve ki sakut kum ki doktor pinyu ki MBBS ki long bitang ki GP kum ta ter ka ki doktor jungi ban ki yung ki stem ban let ban wat pat saya ka PG saya ka senior residency saya ka MD kani ka taingi kermen bahadin bakalawan ka medical college kum kani kita ru let's say kin sadai ki kendon ki bangin la on ki bat ban jam sukman bat nang bon ki doktor jongi ki ban ka state jongi ki ban la man serve khamba ban pengkot pengkia ya kata ke population jongi te ngi kemen shibon bakane kala urlong ban Honorable Chief Minister jongi udon ha Delhi menta but unya kren but menteri ramba jong kari Prime Minister jong kari bu wan bandon bentalang ha kata ka inauguration nang ba kan long ka inauguration ka bansa jeng kan mau bat kan long ka mau mer ka badon kamba ha kani ka jing yale jong ka sarkar bon wan lam yu ka kot ka kya ka babit ka babyang hadin kini ki sansnem ki banwan ngahi ngayo I ba kata ka jing duna doktor ha ki jaka ai sumar ki boper so dong jong ka jela ka jongi ngin sala pangin address with the permission of Honorable Minister,
we have kept it at a very subsidized rate of 30,000, inclusive of hostels. Per year. Per year. 30,000. Yes. 30,000.